Usnem arjar arpo, uday usnem uba ka pertay baro kaway ka mat ya ka jingjinjar sosat nagadaw ka jingwan lang shop ka klam COVID-19. Day hakane ka por, bagi nongsang sinong jongane ka jala jongiru, ki im hapdeng ka jingjinjar, ki im hapdeng ka jing kordet, bat ka kim khay, namar balak hang dam lut, ya baro, ya ka yat ka yeng, ka kit ka ba, ka tiet ka pet, nadong syadong. Kum kaway na kilat patay kubor kabalarung siya kikendong kensrot lahasor nilahanong kendong. Ngilabon jad kijing kibagi ba kia kendo hagapor lockdown. Kaway na kita kijing kabangi kendo hagapor lockdown kaday kabam. Habang yong kabam hakajat bin riu jongi nengong deu kau udai upiat kasini kamlu kadok kha bat kumta terter. Haot. Na pedang kini kimarba, kat tu kat ni ngilaban yo, na kadi kazala ka jongiru. Henry kat no Kibabun hi ni haban shanya na bahar. Mentang ngilala na kiti kijing kibabaro ang yakundu hakapo lockdown. Henry kum kazala ni haban kendet benriu. Kanang mangindup laban penbiang daladi yaladi. La kalong hakabam kadi kakup kasem karyam kabed berkum ta terter. Lingba kan ku kubor ya lap ya riu. Minyo bani merjungut kum no bangila ban poi syakatong bat ban longru kum kata kerensan ka ban plilat iki pajba ban penpau iki jing snow ke jongki hakakam ba jing don kam hakakam bat ba kasor karu kan la ban snap iki ta jing don kam. Namar klem ke jing telang ke jong pajba bat kasor kar. Ka jela kan mla ban yeng halak ke jong ki kejan. Tunggu nyepet menta ki jing ki ba khanglat iki pajba jongi bat ki jinan kam jongki ka ba kasor kar ka haban le. Lengba ka bati CTV, ngiwan ra yagane ka kubor yalap yari. Habar ben usaipan Jat bin riu kasan